Kane man ka jingpyntip wa ka jingkyrpad leh na liang yong ka NHAI company kawa toh u pait u ïoh lyngba une u surok NH6. Ha kine ki bnai ïoh ïa da jur bha u slap, da bun i thaw wa ur. I surok da ur ki lum ki wah kamni. Bun ki thaw man one way kamni. Pait khamtam kam hini ha turning. Te kam kine ki thaw man one way kamni. Te em jingma ka i gari kiwa lai wa wan. Khamtam hawei toh wa ini khyndaw ïoh. Atu la shi bnai tam hap ini khyndaw hini. Ïoh em kreh kam. Te ni te daw kwah pynkynmaw ïa ki nongpait yong kane ka surok. Ho, tip i wa ka NHAI company da hand over ka ïa kane sha ka Dhar company. Te kawi ka jingkyrpad na liang yong ka Dhar company leh sngewbha u phah kite ki tank ki JCB yong phi. Ïoh pynkhuid ïa kam kine ki thaw ki man one way kamni. Khnang ïoh u lait u jia ka jingjia u sngewsih. Neibhah ha i thaw man one way kamni. Te da wan ki trok ki kari artylli, wi u hiar wi u ku. Te ar lait dei u lai artylli. Ni te daw ïa jia than ka jing accident ne kino kino jingjia u sngewsih mo. Khnang ïoh u lait ne kite ki jingjia u sngewsih. Te kyrpad i ïa ki nongpait ïa une u surok ïoh chim khia ki. Pynkhuid smat ïa kine ki khyndaw ki hap kamni sha surok. Pait kam hini leh se kawi ïa gari hoi lai ïoh. Shi liang nang surok da hap khyndaw. Artoh duh hini hynrei bun ki thaw ïoh man kamni. Pait ini thaw hini leh em jingma bha ki ïoh. La man one way hini. Hini em ïa chnong Kiang. Sha dong wah ko hini. Pait ini surok la man one way ko. Pait kamni ïoh. Kane em kam ha emergency u pynkhuid ka NHAI company ïa une u khyndaw. Wei wi leh u buh ei kynroh haitu. Lada em lad pait ïoh smat ma em jingma ha. Ini ïung bru em hini. Te lada pynkhuid ka NHAI company ïa kine. Te ïoh suk ki gari u lai wan. Pait ini thaw man one way. Ini khyndaw hini leh la shi bnai tam da em hap hini ni daw jur slap. Pait ini em ha chnong Kiang ha dong wah ko. Te ini leh em kam ha pynkhuid ki. Te kyrpad na liang ka NHAI company ïoh chim khia ka ini kam. Pait kamni ïoh man one way hini. Wi em turning kamni wi surok leh wi khlo na side na side. Hawa jia kamni, wa dap khyndaw kamni, ka surok leh ki nala da dap khyndaw kamni, ka um thaw la ka nala, hap kuit kamtu, hap poi ka shini sha surok, nala ka shini sha surok. Te ka surok leh smat ko jat pra, ïa pynïoh paidbah. Pait nei daw hap ni khyndaw kamni, em u pynkhuid smat ki. Te ni ka um wa thaw lai nala, te da block nala, poi ni surok pait. Man da ïoh hi kamni paidbah pait. Ka surok da jat kamni. Pait nei daw dap ki nala. Te jat ka surok. Te daw kyrpad i ïa ki company kiwa toh u pait ïa kane ka surok sngewbha. Phah smat kita ki tank ki JCB yong phi ïa pynkhuid ïa kine khyndaw kiwa hap sha surok, ïa pynkhuid ïa nala. Khnang ïa u neh slem kane ka surok. Manda dap ïa nala te, manda dap ïa nala kamni te ka um hap lai ka surok, nala ka surok khamtam ine ka surok siang. Te jet ka surok. Pait paidbah ïoh phi. Te manda jet ka surok te em kam repair arsien lesien. Te kawi la man ka jingduhnong ïa ki company ki him kontrak ïa u surok. Nei thaw chna ka du shisien u miet. Te manda lai ka um ka surok. Te jet surok, manda jet surok. Te tang ka por leh ka toh contract i kut. Ym pu kut. Thaw mut shisien shna ïa, shna shisien. Mut ka jinglut man ka double, nitei daw khnang ïoh ïoh nong phi phi leh kam ki contractor. Sa bha phah ïa ki nongkreh ïong phi ïoh shim khia ki. Khnang ïoh phi leh u man kiwa ïoh nong. Te i kam ki paidbah leh ïoh man ka jingïoh nong i u suk u lai u wan. Te phi leh ïoh ïoh nong phi ka jingkreh shitom ïong phi. Man ngi ïa buchna surok arsien lesien. Kam ni ngi ïa repair biang shisien ngi ïa repair biang biang ti thaw wa da jat. Te man shisien nong ïa phi leh. Te ani man ka jingkyrpad ïa phi kam ki nongpait ïong kane surok. Wat man leh kam jingkyrpad ïa phi. Ni leh. Pait man kam ni. Wa jur slap te da ur kini ki lum ki khyndaw. Te em kam u phah JCB lane ki tang ïoh pynkhuid ïa kini ki nala um. Khnang ïoh clear ni nala um, mane clear nala um. Ïoh um lai na pot nala, lait u ku na surok. Ba mane ku um na surok, te surok smat ka u jat. Pait pait ba am ni ïa. Kani leh man kam ka jingpynkynmaw ïa ki nongpait ïa kani surok. Sa bha shim khia ïa ni kam. Khnang ïoh phi leh suk phi chna surok bun sien mo. Pait. Heini leh man i thaw one way ïoh pait ba. Heitu da ku um na surok ni bdaw em thaw khyndaw hatai. Te kyrpad ïa ka NHAI company ïoh pynkhuid ïoh. Pait kam ni thaw turning la em gari wan na tai mut. Ar lait diu lai ar tylli. Ïa wi wi gari hoi lai ni. Te ïa jia em was accident leh. Te im jingma. Pait pait ba ïa wi di khmat pait ni daw hap surok u khyndaw na tai. Kate um da hap lai ka dei ni da surok te tu surok itu leh da jat ki da khoi ki ïoh. Man da jih surok khoi ïoh. Kat i nala na ai te da biang bha chna Dhar company miet bha ïoh. Miet bha i nala ïoh lai um. Tang ba ni daw ur i khyndaw kam ni. Thlep biang kan i nala. Em kam ïoh pynkhuid ïa ki kini nala. Khuid ni khyndaw ïoh khuid ni nala ïoh clear ka um. La wan na ni na nala. Pait kam ni thaw heini leh ïoh da block ni nala. Wa hap ni khyndaw heini. Pait pait ba. Te kani leh man ka ruti one way heini. Thaw leh wa turning bha ïoh heini leh pait ba. Te ni leh em kam pynkhuid smat ka NHAI company. Khnang ïoh clear ka surok lai wan. Pait ani heini. Ym ïoh de ka um lai na nala ïoh. Ym em nala de ïoh. Nala da dep chna ka Dhar company. Tang wa da tlep ni khyndaw ka. Te kyrpad i i wa toh pait ïa kani ka surok sngewbha. Phah ka JCB ïong phi ïoh pynclear ïa kani ka nala. Kamjooh leh ïoh pynclear ïa surok. Ïoh suk gari lai wan pait pait ba ïoh. Mo. To tang ni eh. Artoh du ini pait ba dang bun shuh. I thaw wa man am ni wa hap khyndaw. Khyndaw wa jur plap slap. Ni man kam. Pait kam ni eh smat khoi surok. Ni daw wa lai um na surok. Um em khuid i nala. O block i nala um. Te hap lai um na surok kam ni. Dang i surok sih biang. Ïoh. Pait kam ni. Lai um na surok smat jat surok ïoh. Pait da bun i thaw da kylep khyndaw. Ki nala ni daw ur kam ni jur plap slap. Te katu ki nala da block lut ki. Te surok leh da bun thaw man one way kam ni ïoh. Thaw leh thaw turning bike kam ni. Te em jingma bha ïa gari u lai wan. Kyrpad ïa driver ki ba lai nini surok NH6 sngewbha i lai jai jai suki suki. Hei thaw wa turning kam ni man one way sngewbha ïa di hon. Khnang ïa u ïoh phi u lai suk lai saiñ, ïa u lai jingjia u sngewsih. Peit ni daw wa dap ne la hap lai kumne surok te smat sih surok. Te man sih surok te ïa los los ïa dohnong man dohnong kine ki dong kontraktor. Daw haw chna di sien hap chna arsien di sien. Te i paidbah la dohnong ni. Chitom la wan. Nga ïoh man ka myntoi lang i paidbah le. Kamjooh ïa ki kontraktor le sngewbha. Khuid ni nga la ïoh lait um lai na surok. Ïoh lait surok u jat. Ni surok nang dep chna ki. Na shi snem ar kum dep chna ki. Wa da bun ki thaw wa da sdang biang u jat ni daw wa dap ki nala kamni. Ym ïoh um lai na nala lai. Te kyrpad i ïa ki nongpait ïong kani surok sngewbha. Shim khia ïa kani ka kam khnang ïoh man ka jingmyntoi lang. Na liang ïong phi kam ki kontraktor le kamjooh na i ïong i kam ki paidbah le. Ïoh suk lai wan. Te ni don hi man kam jingpynkynmaw ïa phi. Khublei shibun. Shim khia ïa kani ka kam ïoh man ka ïoh nong. Ïa phi le kamjooh ki kontraktor kamjooh ïa i ki paidbah le kamjooh. Khublei shibun.